Kublai phi baro ki parlok ki bawan shakne ka channel kumta haden balas lembha ndak sngi ngan ai kato kane ki khubor shpang ka sonam ragon shi bat uraja ragon shi shwa bangin ya shkmat kane khubor mta sngi nga ko aban ong phi ki we snga padu benkut kane ka khubor nga karpat phi baro bun ki parlok kim jo page hadu bekut ka khubor bat ki komen yangi kumta gumne ki currency ki komen new yangi kumto wa isngau si perlok la di komen kumto sesobang akar pat VIP soba page hado bekut ka khubor hado bekut ka video kenapa pin tip ayu ngi keren apa ka video kumta kato kane ki jingpen bena ki lawan na ka ying bishar jong ka Shillong persya ya ka sonam raguan shi bat ki parlok jongka kumta pe ya kane ka video hado ka bekut kenang bapin tip ya ka khubor ka bala penbena daga High Court Shillong hakar pupra ku Oktober haune ubna bala dep ka ying bishar kala pengat mukodma persya ya ka sonam raguan shi bat ki saungut ki parlok jongka ka sonam raguan si bat ki saungut ki parlok jongka kila ya don lang ru ha ka jing bishar teksni katlong khubor nak liang ka ain kalai thu ba uwe na ki nong sha keno urunar shimla pla ya kate ka kamrunar namar kata ka ying bishar kala pengat mukodma persya ya ginegi sangut rengkat ka sonam ki parlok jongka baro ka kasari kala mudui thmai ya kite ki laingut ki ba sya keno ka mukodma pencot ya ki saki sebut peniap beriu batu ya ki jingteng u Shillong jembat ki arngut ki parlok jongu kumta parlok ke jingmut jong phi ya ka sonam ragon shi bat ki parlok jongka ki deban sha phasi ne em kalong ka badon kam bha bakin sha phasi nagabanta ka kam ka baki lale kumta parlok kalong ke ka ba ngausi adu kata ba ka sonam ragon shi kalawan shakne ka jilla Meghalaya bat dakaba le yagne ke baro kalawan ra ya kam snew ya ke jilla Meghalaya jongi perkhat hi dalde bele ka sonam ragon shi ka jit ya ke jilla Meghalaya jongi nagabanta ka hanmun jongka ki don bun ki we par ki jaka ban rakhe ya ka honeymoon kala target ya ke Meghalaya tang khnang bakan penja burom ya ka jilla Meghalaya jongi hanrei ublei shimla sha ya ka sonam banle kumta kata ka kam ublei ula penlaj im ya ka jilla Meghalaya na ka jingsha penja burom kumta perlok lad pikwa ba ka sonam ragon shi kan sha peniap kan sha phasi te like bat share ya ka video